kani kalong ka jing thu khana shapang jong ka we ka ru kun thai ha ka ba ka jing im ka jong ka kalong ka sngo sun ai sat bat kani ka ji thu khana ka lasdang kumni mei sau sngi ngila sha thangan ngim yo ban bam ai hatu phila na am ban ai bam lam yangi menta phila ban bam menta phila ban bam la shai bat phila ru ban bam man la ka sngi khun kani ka ji thu khana shapang jong ka we ka ru kun thai ka badon ya ka we ka dukan ka barit harut jong ka surok hanrei ka donut ka jong ka pat kalong ka ba hadu katta kata man la ka sngi ka ju ai bam ye ki sau mut ki khun swat kat hadu ba kani kalalong ka jingmlin jongki banwan bambek barabor hangne ki por ki yat hadin ar posnam ha ka we ka sngi sautli ki kali ki ramdor kila sange hakmat jong ka dukan ka rit ka jongka ha ka ba ki bru kila shu pe lingo yaki kidon saungut ki bru ki ruspa ki bla hiar na kita ki kali bat kila yat persha sha ka tai ka ru kun thai ka baduk dag ba kila ngu yalaki khri ki jongki kila kata iki kijat kijongka bat kila ong mei ngidang im hadu menta dei ma phi bla pen im yangi ha kata ke khlimat om tang ka wei ke jing im hanrei bun ki ai kalagala kane ke ji thu khana kam sham lakut hangni ka ji thu khana ka ba shisha kala sedang kumni hapdeng jong ka jing khap nya jong ka nongba govinpur ka don ka wei ka ying ka rit kata ka ying jong ka mera bat ukartik kamera kam sham lakut tang haki sau kudro hanrei hangni ka don kata ka ying jong ka jingpos new ukartik ulatre tang kum unong troi urit ha ka we ka office private saus nam kila ban shongkha ha ki saus nam ka jing ik ka jongki kala dap bat kala shlei hanrei ha ka plau ka jongki ka don ka jingthli man la ka janmit kamera kala shong ha ka jingkhangit ban pek ki khna jong ki paramarjan kat ba kidang ya lekai da ka chingbom tip kala bu ya la ka jong ka kti ha ka kpo ka ba thli da ka ba kala kran marwei ban ong ba hato kani ka jing angut ka jonga kan sa penkerman yanga shisin gesngi ha ka wi ka step kat ba ka dang thya kai ha phalau kamera kala yu snow ya ka jing kran bang ka ba ong la saus nam la da ukartik ula shongkurim ya ka kenthai henrei sha ei uta ukhun ujong u kapor ban yu ksu yanga kala dei menta ki khmat jonga mera kala shlei de ki umat la ka taru ka khlem kran wat tang sikintin ru kala yat suki sha kata ka kamra shaja ukartik ula smuthu yekini baro bahag wi gamet ula bat ye kti joka mera bat ulong mera ngakwa ban ya lam kaino ipi tong nya le kaino sapo jonga simla haki katu ka depor kamera kala persang ban kentai hanrei hapo ka kersoi ka jingi haki khmat ki jungu ba kwa satia ba kamera kan sa marwei kila sa khat sansngi hasimla kala long kum ka jingphos new kala er ka khriat kala be halor jong gilum tha bat ki snow kuma ka jingsuk ka kta e ka mensim ka jongki kat ba ki dang yat lenti na ka wi ka temple ka bla rimha kila poi sha wi ulum uba kentang hangta kili kendu yu wi upukir uni upukir ula ai ki katto ka digi kinja jingthung ya kamera ula bu yala ka kti ha ka khli jong kamera bat ula ong to long ka ba yasha kokhun kamaryang kamsham la penthli ka kpo jong ganu ku ku kenthai ka phlau ka jong phi kan omlong satia ka bathli kani ka de jingpen idak jong une upukir mahdip ki kjat sngi ki berit jong ka jingkerman kila penkhi hapo jong ka donut jong ka mira hadin bakala one pai na simla ki kila sedang ban kala kamera kala sedang ban shot thai hangta ha ka we ka sitang sngi kat ba ka dak pen khut ying kendit kala bayong pat kala kelon hangta balai kumne mira ong ukartik yang ini lek no sha ki doktor hagabakum kata ka khilmat ka phone jong ukartik kala sawa kadai ka jing phone ka bakrki napo ka office ka jungu namar ki don ki kam ki bakrki ki badon kam hapo jong ka ta ka office mera ngan sami no menta lek no da ka taksi sha ka dukan dawai ka bajantam kamera kala lek no tang marwai sha ka ta ka dukan dawai hadin beradab ban examin da u doktor lapu samrkhi bat ulaang na ai khublai shibun yepi kong mira pen salong ka kemi jong ikun ha kata ka khlipmat ka mira ka snapjar ki umat ki lajau haki ngap ki jongka kita ki de ki umat jong ka jingkeman om ki umat jong ka jing snusi kala phone ya ukartik katba udang nya kali udang pen hairstep ha kata ka surok ba ukartik ula jawab kamera kala ong kartik ngin salong ki kemi ki kpa ka jingker khu jong upukir menta kala urlong shisha se mira ngalong ubru badon bok tam ha ka perthai ngan sa wan phai no menta hi sheying ban ya lek man lang bat ka jing im ka thmai ka jongi
ukartik ula kran da ka jingkaman ka bom la shu ban batai hangta hanre haswa bu un penkut ya ka jingkran ka jong u layo sngo ya ka jinglin yar nadu ka donut kat bau da yakran fun nang ta la but sa ka jingsawa jong ki nar ka ba sngo shir khai bha kum ba ka yatengku bat pat ki ai kartik kamera kala linyar ha ka jing setting omdon manu ba jubab ha ka jing snapjar hadin kala wan ka phone na unumbar ubom sam la itho kidei ka kurim jong kartik kala don ka jingja accident ka basir khai bha hapo jong ka surak ba kakali jong ukurim ujong phi kala rung sapo jong ka wei ka trok ukartik don chu ula klatna kram kala kelon samadan bat kala yapler hangta onda kala kendit naga ka jing yapler kala lap yala de ba kadon ha ka jing thia hapo jong ka hospital ki khmat jong ka kala pe hanre kala snow kumba uklong snam ujongka un sa sange sisendan kiskor jongka ki ai sawasa ye kita ki jing sawa juki kintin ki ba khadu jong ukarte batkat no uslei de ki jingkman ka jingkhang kala pli u doktor lo rung sepo da ka sur ka jam mulong mira sngo phase ban pen yelede namar ka jabing ka jong phi kala mun saw palat bat shibun ka snam kala mi no na ka mat ka jong phi bat on om la shu ban yada ye ka jing aramat ka jong phi bat kan pin sitom bhai phi ban kha khun tang ha ka shisngi kata ka jingkerman baro kala pet no bak naka ukurim ujongka ulaklat bat ukun ubaka kala phosniu ha ka jing aramat ru kala duna om tang ba kam la shu ban koi na ka jing kordit kapala pen pat ya ka jing khang jong ka donut ka jongka hanre kata kala penno ya ka kat hadu ba kam la shu ban mudur la kumnu kan le ka fulma devi kala rung sapo daki khmat ki basngusi kaba kala du no ya la jong ukun badda ka jingbitar ya ka mira kalong pai ka ai ka no subjat ka jong phi ka bala gip dei ma phi ka bala nguit no yu khun u jong aru kumta nga ma ham mi phi ban ong ba ka ni ka kan thai ka bala shatim ha ka ni ka ying ka jong phi mai sngo pha wat ong se kumta ngala du lut ba ro manta ngala du yu khun jong aru ka jingkan mau ya ka jing im ka chu kartik ru kadang yai sa ha ka jingmut ka jonga u khun ayu ta u dei u nora jing shai na ka jat ka jonga yano phi mut ban panlip haba hashwa ba phinkha manta gi khmat jong phi kide ki jingdon jing am jong u kartik hatu phimdei ma phi kan mau ye kane ba ngam don kam ye ke kan thai ka la shatim kum ma phi ba kandang kta watang siting karu ya ka kamai ka kaji ka ju khun u jonga kine ki jing khang gila khang sijunom ya ka bru ka ba kum ma phi saus ngi hadin ka mira ka la mikno na ka hospital hanre omdon manu manoru ba ap ya ka shabar klam ying klam sam klam gi ba haying hasam om don manu ban kersan yaka ki kmi ki kpa jongka kila I yaka hakini ki khindet snam ki balale kala twat na ka pla ka ba jat ke jongka katu katne ki pisa ki balorim ki ba ka kala don hangta kini ki de ki ju kita ki pisa ya ka ba ukartik ulong sisin ba bo yakine lada ki don ki nu ki jingdon kam ki ba krki kamira kala kedup ya kini ki pisa baro haga shadam ke jongka bat kala syong harut jong ke surok da ka jingyam klam da lakshu ban te lakam yalade syae ngan lek nang ni kartik kala keli halade ha ka bakhadu ka mira kala leksa sha ka wei ka slom ka rit hajan jo ka ta ka nang ba ka badon ka ta ka jaga sangeral ha ki khindiat mit ki banikang kala thya halor jo ki jan ki bajat ha ka ta ka khandau kala bat ya ka jan phong jo kartik ha ka shadam ka jongka kala yam da ka jing jar ha ka ta met man la ka mit ki ju ki jingkali kala sawa ha ka jingmut ki jongka ka ei ka ne menta hanrei ha ki khindet sngi kala sngu thu ba ki ne ki umat kim la satya ban pendap ya ka kpo ka bathli ki jongka na ka jing than bat ki ne ki jing pat do nut kim la satya ban pen im ya ka jing im ki jongka ka ken mau ya ki kintin ki chu kartik na ka por se ka por kat ba ki dang ya bam jalang ujuyar khi bat ong mera dalade ula bat ya la ka jong ka kti ki jongka ba kam don ka nu ka hotel ka ba kraw ha ka berthai ka ba la ban ringkat dor bat ka ei ka ba u la pon pawi ka jing ik ka kartik ya ka mira kini ki kintin kila pen klan shu ya ka mira kala shim ya ka rai ka ba khadu balada ya ka jing im la shim no ya ki ei baro naka ka ban yang hala ki jong ki jat ban tei ya ki ei ki ba thmai dalade kala dino ya ki ta ki jing dang ser ki badangsa ki jongka bat kala thit ya ka wei ka dukan kaliding kala pun khut yaka kala airong yaka bat kala sdin yaka wei ka sanbut ka brit ka bala tha mera kitchen lani ka kamra bam jong ka mira kat ba ka nong ba kadang yo thya lengai ki thlik ding jong ka mira
kidang pernai hakata ka dukan ke jongka kala yang haki benta hapdeng jo ke jingshit jo ke sgi nadu ka por man step hadu ka por janmit kala di ke jingbam hakador ka batat bha kala tre sitom nadu ka doknut ke jongka ya ki jingbam bat ik babun ki bayat bayang nangta bat teng ki don ki officer jong ka municipal ki balawan ban penkria ya ka kali dukan ke jongka teng gidon ki runar jong kata ga than ki ba persang ban wan ban bam nagata ka dukan jong kamira kala syukran webru ban ong ba ngan yale hi dalade ya ki ki jing baro ngam don kam yanu bakin le isen yanga ha ka we ka janmit hadin ba ka sngi kala sap badda ka jing sngusi kala sa priang ha kata ga sahid benang kamira kat ba ka dang penyang ya kata ka dukan kaliding ke jongka kumta ki khmat jongka kila yok ban pek hatrai jong kwe ke dingba hangta kila don saumut ki knarit ki barang syong hatrai jong uta uding ki khmat jongki kila pek ya ki khiu ki bathuli jong kamira kila kawe ya la kti bat kila khat ya ki bakin wan hajan da ka jing khnyo jo ki kjat kila tur sajan jongka kala dam sapo bat kala kali de ka sur ka bejam khun phile ayu hangne marwe shae ki kimi ki kpa ki jongphi uta uba kham he ule jubab I mai jongi ila klat I pa ila phatno nangi ngila habban wat hi ya ka bam kat ka bang ngi yo mentala kumba saus ngi ngimpat yo bam satya ka donut jong ga mira kala kende klam da penslam ha kata ka klipmat kala pen me biang ya kata ka ding sashisin kala shat ya ki jingbam kala kle ya ki sojo bat kala ai ya ki khna kini ki khna kila bam ya kata ka jingbam da ka jingthan ka bom la shu ban batai haba pe ya ka rukom bam ka jungki haba ka yu I ki kat ba ki kidang bam ki umat jong ka jinglong kmi kila tuit ni ki khmat jong ka mira onda ka kpo jongki kala kadang uta ukhna uba khamrit na baro ula bat ekitudu jong ka sari jong ka mira badda ka jinglong ka balului ula kli ngindang yo byang ye ka kum ka ni ka bam sala shairu ka mira kala dam krup sapo kala kdup yaki baro songut bat kala ong hooj khun jonga wan man gasngi kat ba ki kti jong ka ni ka kmi kidang la bantre phimdei satya ban thya jingit ha kata ka klipmat ka mira ka sngo kumba kita ki jingpho sniu jong ukartik bat uta ukhun ubaka kala duno kidei kini ki durkhmat jong ki khun swat ki balului kumta kala ai keteng ki usuraj uvikash uvishal bat u arab menta ka jingshai kala stang ban wan phaibyang ya ka jingim jong ka mira ka sngo kumba kam desu ka kenthai ka balingki hanrei kala long ka kami jong ki saumut ki khun swat kata ke kendong jo kata kesulok omshu tang baka don ya kata ka dukan jingbam kala kelalong ka ying jong ka jingkerman bat ka jingi kapor kala peteng biang ya ka jing yat linti ke jongka hashwa bakan pensisa ya gane khat san snam kila yat kikti jong ka mera sisin ke long ki bejam hanrai menta kila namar ka jing thang jong ki thli jong ka ding bat ki jingbam ki babang ki baka kala shat man ka sngi ka kamra bam jongka kala kelalong ka jing sngo sarong ya baro kita ki para marjan ka jingkerman ka khadu ya ki hajar ngut ki mensim ki kordor ki bathangan bat kini ki saungut ki khna kim slam shu bakin sa tang ha ka jinglong khna hanrei kala nangsan ha ka jingnang jigstat bat ka jinglong samla ka mira kala lan lade namar ka jingthan ki jongka ki jingthya jongka ki jingdon kam ki jongka kala penyo ki jingpuli ha ki college ki babhatam jong kata ga nongba ha ki ka janmit uslap uberit ula hap hangta usuraj ula wan bat ula mare ula kta ki jat jong ka mira ki khmat jong u kila tingsan mei ngala shajit ula ong ngala yo priang ya ka scholarship ha ka college engineer ka ba heptam hapo jong ka nongba ki umat kemen jong ka kila jaw na ki khmat jong ka mira kala do na ka salangmat jong usuraj bat kala ong barabor nga ngik khun jonga ka jing tre sitom jong phi bat ka jing dwai ka jonga kin om sap satya lada ipa jong phi I kartik idang im hadu menta ka sadam ka jong u ka dap da ka jing sngo sarong namar jong phi ka jing kran kan sa wan phai pat hapo jong ka ni ka ying ulong Vikas udai ukhna ubu pule saphang jong ka an vishal ulas dang ban pule hakakam khai ka jong u arab udai unong tre kam pat ba namar bo yu I ka jingsha than ba ka long ka jurbha hapo jokata ka nong ba uta unong tre rang ba uba kot uba khya ubriu uba runar uba shisin
ula shimno ye ka jingim jong ukartik bat uba penbor ye ka mira ban mi surak bat menta ula kelalong ubriu uba don bortam hapo jong ka ta kanong ba bat uni ubriu udei uta ubriu uba klamdon ka donut jong ka jingsngo sanai namar ka jing shapting ka bala bat ye u kumta ula perkhat bala de kini ki saumut ki khana kila hek la san la shai la shisngi kin sa dawa yanga bangan ai ye ka jingkhen ye ki ka jing shapting kala wan ha ka jingmut ka jong u ka jing shapting kala kha ye ka jingshun bat ka jingshun kala kha ye ka jing ye su ubui ha ka wi ka jenmit kat ba ka mera ka dang shat jingbam halor ju ka stup kat tu ka ne ki riu runar ba ki police ki ba bam sap ha ka uniform ka jong ki kala poi hangta khlam ka nu ka jing maham kila penkala ye ka ta ka kaliding jong ka mera bat kila ong hai temen kani ke jaka ka de ka ba dep anthit na ka banta ban bu ye ki dukan ki ba he lumno ye ki tiar ki tar jongpi bat phat no nangni ka mira ka kalan ye ki jongki ti bat ka kerpat sa kani ke de jing im ka jonga ka ba man la ka sngi kala we ju ki khun ki jonga ba kin imja lingba jong ka kaliding ka ba rit ka ba nga ju ka mai man la ka sngi ba deiru ha ka met ya ka ba ka mira ka yo ye ka jing pang shit ka ba jurub ha ka mat ka jongka kala thya marwe hapo joga ta kamra ke bedum kala syukur mau tang ye ki khun ke jongka haga wipat ka kendong joga ta ke nongba ka don ka serniu jong uta ubru ba don bor ubra thawru ye ka but ke sir khai bha na ka ta ka wipat ka jesu but ka ba kraw ban penjat ye ki saumut ki samla bat ye ka kmi ke jongki ule kendu ye ki saumut ki sipara ula sei ye ki kot ki sla ki ba thok ke syukur ki dur ki ba rimba bat ula berbi da ki tin ki bomde suda haga ba ula ong ba ka tu ka bru ka ba phi khat ya ka kum ka kmi ka jophi ka de ka nongle kam snu ka ba sirkhai ka bala don ktiru ban pen yap no ya ka kmi ka jophi maka ba ukurim ujongka ukartik kila pen yap ya ki kmi ki kpa ki ba shisha ki jophi kala le men le ya kini ki ai baro tang na ka daw ba ka kwa ban su kliang ya la ka jong ka pop ka jongki ba kan yo ai na ka kamai ka ji ka jophi hagi por ki banwan usurat vikas vishal bat u arab kila jangan hangta kila penjangai no ila de marsen yo snow ya kita ki kintin ne kamrunar jongka kmi ke jongki bat ban pedang ru ya ta ka jingsha syukor kumba ka dei ka ba shisha da ki snam ka jing it kala slei ha ka ta ying hanre ka jing isi pat kala kelalong tang ha ka shiklip mat man la ka mit ha ka ba kini ki saungut sipara ki thya karalong kumbala thang de ka jing bitar kumta kila penkhi ye ka jing trap jong ka mira ha ka ta ka khlip mat ka mira kala yu i ki wat la ka don hapdeng jong ka jingpang ka dur khmat ka ba phu samkhi ka jongka kala paw ha ka dur khmat ka jongka khun jonga philawan pek hangni i mei jong phi ila penkre ye ka ka bam na ka banta ka jong phi hanre ka jubab ka longba usuraj ula kenjat ya ka ta ka bul kabla dap ban pendap de ka jingbam hangta ula ong la byang gato ngila tiplut yaki ai baro menta phidei ka ru thok ka ru shukor suda ka mira kala yang bat kala supek yaki hangta ubikash ula perta nadu ka de sngi ka jingyade jongi bat phi kala kutno sisendan wat pen isu hangi ya ka tu ka dur khmat ka bla shatim ka jongphi sa sisenpat da ka mensim juga jingsngau sen ai yelade kala tam yaki ta ki tiar ki tar jongka ki bra sapret hangta bat kiru kila jakno jar ha kata ka mit ke bedum hadin bakla likno official ulwan phaibyang bat ulong ha ka wi ka sngi ngin salong ki bru ki bedonbor bat hangta ngin sa su kliang ye phi ye ka ai ka ba phi philale persha yangi hadin shi postnam kani kalong kum kata ka jingsha pen sitom bengyang jong ka mira menta kala kelalong byang ka bru ka ban sa marwe hangta bat ka donut ka jongka kala nang kham khang susu wat la kala no haga mat bat ka arta ka jongka kapla jongka menta kala thli ki bru ki basa haga ta ka slom kila khot ya ka da ka teman ka lamwir namar man la ka sngi ka julet ban shong haga ju ka kendong ban abalano kini ki khun ki jongka kan wan phaibyang ban ya linti lingba jongka ta ka jaka kata ka de ka jing ik ka jongka wat la ka por kala diru ka ngit ba ka jing shisha kan sa wan phaibyang shisin ka sngi ka baje ka bala rim jong ukartik kadang don hagi rindang kti jong ka mira ki kti ki jongka kala sange bantre la slam hanrai ki jingkerman jong ka mira kidang don hadu menta kala yat bet shekmat hanrai ha ka ka janmit ka jing im ka jongka kala nang khamdum susu bat kala sedang ban kadum menta kala palat ya ka henru phosnam ka arta ka jing yo i ju ki khmat ki jongka kala sedang ban tulat ki kti ki jongka kala khnyu
stup ka ba ka ju shet jingbam menta ka la jot kala shu sang ye ki jingbam haba ka don kam ban bam ye de ha ka ta ka nong ba uta ubru wa don bor uba shong ha ka jing pakidulan menta ula don ha ka jingpang ka ba jurba un sa du men simna bat hashwa bu un ring men sim khadu ka de ha ka sin ka benengkong hashwa bu un likna sha ka jingyap kadon ka jiteblam hapo chungu da ki kti ki ba khnyu ula khat yo suraj Vikas bat yo vishal hajan jungu ula ong nan ya thu ya phi ya ka jing thok ka ba kraw ka jonga ka ba nga ngala ya thu ya phi menshwa bat ha ka ba khadu ula plalut ya ki jing shisha baro ba kam de ka mira ka bla penyap ya ki kmi ki kpa ki jongphi ka de ma ka bla IT ya ka jing long kmi ban pha puli ya phi ngala shukor ya ka bat ngala shimno ya ka khandau jongka bat ya ka ying ka jongkaro kat ba udang kran ula shimru yu shabi na ka drol da ki kti ki jungu hanta hapo ki don baro ki kat kisla ki beshisha dai hagba kum kata ka klmat ki jing shisha baro ki la pau shabar ki snow kumba ka khandau ka la khnyo ha ka ta ka jaka ka ba ki kijat ki jongki ki yang Vikas ula yam rangba klam da lakshu bante la kam yelede Vishal ula kura ya kata ke kenro ka ka bangi ngila le kalong ka bakla hadu kata ngila peniyap no yala ka jong ka kemi menba ka kadang im haga step ka bobot klam poi perkhat kala don ka jingjia hapo jong kata ka slong sautli ki kali rol rosi rongyong ki ba pranai kila wan haga ta ka jaka ka ba kendong bat kila yang hakmat jong ka ying jong kata ka bru ka bla pai do not kamera ki bru baro kila su ya pei lingo hangta ha ka klip mat ka mira kadang song shabar na ka ying trap ka jongka halor jong wei umau kadang bat ru ya ka jan ka wala rimha ha ka kti ka jongka ha ka bakum ka ta ka klip mat usuraj haba ula yu i ya ka jong ka kmi ba ka don ha ka ta ka jinglong ula mare sakmat ula dam krup la ki khosiu ha ka ta ka kti bat ula yam mai phila ban pinsitom yang amanta ngala arta tin ye phi nam sham la khingkor ye ka dor jo ka jinglong kmi ka jong phi ka ba phi phla pen em yangi Vikas bat vishal ru la shong hajan jong u baro laingut naki kila yam susi khlam la te la kamshu yelade ka mira la kran ka sur ka jamba ngala deban klep ye phi la slamba khun jonga hare ka donut ka jonga ka pat nadu ka tu ka sngi ba phila arta tin ye ka dor ju ka jinglong kmi ka jonga ka la ong ngam shamla kwa satya ye ki kali ki jongphi hanre nga kwa tang ye ka jingshania jongphi ki khun ki jonga vishal ula bu ye ka kli ha ka mira bat ula ong mai nga wan hang ne banya lamno ye phi she ka ying ka jongi nin penbit penbyang nadong shadong ye ka ying ka sam ba ki jingdon kam ki jongphi baro la pen ye khlat no yengi ye ka jingya dei ka jongi da ubru wala shukor yengi ka mira ka la phai khmat shaki baro kala do yaki nagi shalang mat ki jongki bat kala kran de ka sur ka bajam ka kmi kan om isi lanu ru yala ki jong ki khon wat la kala le ye ka bakla ka ba katnu katnuru kumta kila ya lamno ye ka lingba kita ki kali ki ramdor ki jongki hadin ba kala poi hapo jo ka ta ka dong ba kila ai kertang ya kata ka jing paki dulan ka jongki da ka mira nevas hanre ka mira kam semla wan hang ne na ka ka jing im ka basuk kala ong ye ki khun ki jongka ba lada phikwa shisha ban kala ka bamut te ye ka wei ka ying ha ka kertang ka jonga wat ai ba wei ru khun swat u bom don kmi but what ai ru wei u khun swat ba un kha ha ka jing thlan ka jongki menta ka mira kala pen kala ye ka kamra shat ka jongka sha ka jakari khun swat menta kam sham la don tang songut ki khun hanre ka don da ki hajar ngut ki khun swat ha ka ying ka jongka man la ka janmit ki ni ki songut ki khun ki jongka kila wan ban ya bam jalang batka da ka bam ya ka ba ka mira ka snotanat ban shat bat ban bam man la ka por halor jong ka ka khrdop jong ka ta ka jakri khun swat ka don ka dur jong u kartik ka bala rimha kat ba udang rki i kumba u ong ba ka jing i bat ka jingkerman kim judu lanuru kumta lingba jong ka jitu khana ngiyo shibun ki jinghikai lingba jongka bat ki ta kilong ka jing yaisha bat ka dor jo ka jinglong kmi ka dei ka ba hadu kata bat bunsun ki jing yaisha ki dei ki ba ublei ujubab bun ki ha ka por ka ba byang bha lada phi snotanat ye ki jitu khana snobha sa like bat comment ya ka ni ka video khublei shibun tat hadu bikendu ha ka wepat ka video